Lada don ki bampat ra le jong ki ti ki jong pi ra hagan ka por lok ba ye wan chow jisu ngalayo i penhap ngalayo i kita syadian ru penhap no ngalayo i kita na dian ngalai i kadang ngalai i kita jan dikini kisainar penhap no ulai ukir ku pi ngakwa ban pen ken mau bakane kadai ka jinga sengelap bat ka jinga sengelap gadai kejeng wan ye kendu ke kerpang ke jong blai ho ngi kendu yau blai ha kejeng sang kena kejeng sang samla society ke Sunday school kejeng sang yang jong ke balang ber ke program ke paper ngi kendu yau blai kejeng sang pastorate district presbytery senat bat kumta terter tenre tongin ken mau ba kejeng sang nyalap kalong kerpang ngi don hakapor ka jong blay ka program ka jong blay haladay shimat ngaso tu syai bakane kapor kamday ka jonga kade ka jong blay bangangan nom imsa hang ne perthai hagayeng ka bangasyong ngan nom syongsa hagayeng ka piju syong pin nom syongsa ngidon hakapor ka jong blay baru belai ulah lumlang yangi namar bauwan ban ya kendu yangi ki kentien ki bau belai udan ban ong sasisian bat sasisian pat kalong nga iya palat iya pi pimyo imo yaga ei ka bangadon ngala ailut hapi yaga ei ka bangala banle ngala lelut baru try uang hakan ka step ngatip ha ya ka long brio ka man brio ka jongpi ngalayo i bat ngatip ha ya ka jing yakun ka jing yaksat ka jing artatien ka syayong ki umat ki jing bar ki jing kutlat ki jongpi bat ngalaap ban ya kendu ya pi haka revival crusade ha umsning kau kubur ke bau belai ulah banjur haka donut ke jonga haka di ketayo berkisngi ke belalait kalong ke jeng tip ti kena ke jong utrai jisu ya ke long briu ke man briu ke jongi kasur ke bau ulah pensawa jamang ke long kilat ong ya ki briu jonga kilat ong ya ki mensim ki bokordor bangalayo i ya ke jeng yakun ngalayo ya ke jingyak sahat bat ong syai ya ke banga ublay ngatip bat ngasotu bah ya ke khotru ya ke banwan hajan jonga ngiem magani kisngi kibaki ai kibadon hapo jongi bat ki ai kibaker saudong jongi kilakta sibun yangi kajeng em karing suai ketelot bat ngisngeu kumbom don mensim syu kebentar kebakmat jong ke kubur kalong namar kata totip bagi ki baro ki balakta yangi kila dep ban kta syua yau kenrat ujongi uji sukris ki badan saudong kila dap ban kta kat no tam yu kenrat jongi bat kila kta yu nadu bas danghi jong ka yeng kasem hakabal lakha yu kane ka ayom ka bangidon kane ka ayom Christmas bat ngakwa hakane ka step banginya sedang ya kane ka kubur daka jing shisha jong ka Christmas ka Mary baru Joseph kum ki samla ki bala don haka lenti banlong ka yeng ka sem ka bapura bat ka batikana kila ya kendu ya ki jing nadu ka porhi baka Mary kala sedang ban pun ya ukelung Jisu ka Mary kum ka briu ka balwan long briu sya ka pertai kalamat ya jeng kelah kamet
kumbalong ki wei pat ki brio naga jing long kelung saka jing long kena naga jing long kena saka jing long samlarit naga jing long samlarit saka jing long samla ka papura te henrei menta ka meri kala matru ya ka wei pat ka jing kelah ka met ka jongka bat ka takalong bakala armet hoi wangel utrai ulawan bani kendu ya ka ula dep bandong kublai pa ka bala yo ka jing ai bakrau utrai udon lambat pa lakar kuya pa hapdang ki kantai tawat syep tieng ko meri naba pala syam kajing ai bat ublai rekod u Lukas haklanong ka benengkong kat khot ka ba arpu pra bat ka ba laipo tenrei kum ka brio hakaba sedang hi kamla sungtu bat kamla syam pangdut nalar nang ta keladai bani kun maksaj marwei ningkong keperkat keperdan kakia kajabing katnam bat uklong snam utiet kidon kipor kibakalamat ya kajing kenja bat kajing sngolong marwei hang no kengan ya tu ya no kengan pla bat ladang ya tu ru manu ban nget yang kaddu haba mlak lachu haba mdai kun shu tang halade kala ya tu hau Joseph ubriu ubaki dang shudep ya tektien u Joseph marsenyo sngew ya kata ka kubor ulak kendit ka perkat jong u kamla penisyongnya kap jabing jong u kamla peipang bat ka dok nut jong u kala syat kenting umla syempang lut ya kita ki ai baro ki bakam meri kala ya tu ni klempat ya syongte ong u Joseph si benta kala wanlap ka jing benyau berkajing artatien kumne kane ka meri ka jonga kale yang uladon hagi arat jong ka perkat ka perdain ka wanlap sa kajing syep tieng bat kajing kulmar jumut rekod umat Matius lenong ka benengkong ka dekot ka bakat kendai ba udah long ubahok wanru ban penbenaya ka hagi brio ulamut ban pelait no jar ya ka Henry habau sange sipor haka wei pat kaliang utip syai baka merite kadai ka kena ka besida ka kena ka bebaik bat ka don kamayan bat ipeliak jing syai hau baka merite kalaya tuhok ka klem buri ai ruem bat haka juk kapor habau pai sel ka jong ka mensiam utip bha yala de usung thu bha yala ka jong ka dok nut bat parlok ba yet mano ban sung thu kham bha ya pi hatom dei tang ka mensiam jong pi ka sung thu kham bha ya pi u Joseph utip bat usung thu syai bha halaka jong ka dok nut bat ka mensiam banga yet palat ya ka Mary Joseph me ia ka Mary kakana Christmas sedang ia keren namar kata kabas dang hi jongka kadai ka kana jung ia jongki arngut kibaya ia mar keliang kibaya ia hok nadu kadok nur bat ka mensiam hapdeng jongka por ka bakum kata ni aingu yau blay ba ulawan ban pensyai hau Joseph go Joseph ukunu David wat syep tieng ban syem hame ya ka Mary ka tengah jong me na ba ita ibala pun haka ilong nau mensiem ba kuit kan karu ya ukun men khotru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un pen em ya laki briu na ki pop jongki hundrut u Joseph tu ngau hun bat priang kuit mensiam ya kai ka putrai u angel ulawan ban ong u bat sebak
ulah scam halade baduong ya ka Mary kumbanga iet hok ya pi nganang sung thu syu menta ya gajing shisha jong pi bat ngala priang hun mensiam ya gajing mayan jong ka jing le pela ka jong ublai bat menta kini arngut kila ya hun kila ya bet bat kila bit ya biang paramaki kila ya kut jemut ban yaine haduk bakut bat ban yang skam haka jing shisha ka bau blai ula bu bat watmu naka benta jong ki kila tip syai bat khak ega jing shisha bagi ai barok kila long nau blai unong ai ya ka jing em bat don hok halor ki ai barok bat haki arngut mdan syuk mano ru balak ban penki naga jing shisha ka bau blai ula keren bat ula temu teh henrei ka jing pat kalong enle kumno hasnong hatau enle kumno haga emlang ka saklang bat ladang ya tu mano ban ngek kin saong bakine ki kena kilaya lek tam kina ki kena kila ya lek bakla kila ya tutok bat kila buri ya la kapop kila syuan ra ya ka kubur lamler ka kubur penhe tang ban syu pengek yangi ka Mary baru Joseph namar kata kila mat ya gajing syapet kemat gajing syapet po gajing penrem bar gajing keli ke belak tak sikadai ya ki kumno katu ka kena kala armet so thau syu ya gajing long gajing man gajong ki bat kini arngut kila dai ban sya ya gajing syak pek sniu bat kila dai ru ban sya ya gajing le ran kaim lang saklang te hakata kapor kibreu ki badon hapok jong ka kim tip ya ka ai ka belaja shisha bat parlok bekordor Kidon bun ba ki benta ki ba ka pertai kamla ban sotu bat sempang ya ka jing le pela bat ka jing tumu bari ka jong blai ubadan hok halor jong ki ai baro ka jing yat lenti jong ka yeng kasam ka bau jisu uwan nadu basdanghi kala long namar kata ka jing yat lenti ka ba ki layak kendu jing kajing ya kendu jing jong kayeng kala long ru hakayok kakot ban ong bait da ka basyai kayeng jong Joseph bat ka Mary kala long kayeng ka sem beduk hot ka lineage kajing hiar pateng jong Joseph kala long na kayeng ka sem bakraw ka badap babiang nau sembai David dan rekam sim la long syu kumta how Joseph shimet bat ka Mary shimet kite kila kelalong ki beduk bat ki bom don ai haka jing sisya u Joseph ladang keli kata ka jing keli u Joseph ulalong tang mystery bat haka Jewish society haka ta kapor kala don kalhu ba ka penyaklat ya ki don ki bat ki bom don ai bat habangi pule na ka original Bible Greek kabatay syai baka kam kabau Joseph utrei ka Bible Greek ka pendon kam ya ka ketin tekton kabayatu baka kam kabau Joseph utrei kadai kabahap syatrai jong ka long briu ka man briu ka kam kabay ringkat bat kinong rep kinong belasngi kinong krong kimrau hadu kita baro kibalabu syarut da ka imlang ka salang badanangi keli ka jing keli ka ai ka Mary kala long tang ka kena nong rep ka samla nong kendong a peasant girl ban penti kena syu bau Joseph bat ka Mary ki long ki bayadok ngan ya thu sakendiat katkum ka rukom jong ki jiu bat ka anyu Moses hadin baladep kakun kakemi ka don kamban up lai po lai sngi ladayo dau kun sinrang
Bat ka don kam ban ap riu pun riu sngi lada yok daga kun kan thai. Bahadien jong kata ki hap ban lek sya Jerusalem ban ya kendu yau lengdo ban yok ban pendep ya ke jing kenya jing pen khuai. Ki hap ban ra uwei ukun lang brot ubashi snem na ka benta ka jing kenya jing aingu bat ka wei pat ka paro lane ka lang dhur na ka benta ka jing kenya pop te Henry namar baka Mary bat u Joseph kilalong kibaduk kem shim layo ban lek ra kumta kila lek ban ra tang daki arteli ki paro lani arteli ki lang dhur kabala rekod dau Lukas haklenong kabaar kat khot kabaar puar ka jingya kendu jing jongki kalalong kam hadin balami ka order nau Patsha Agustus ka order ban le ka sensus kalami nau Patsha babarok kinong syong syong jong ka himarum kila day ban le selagi jong ki syong ban le ka sensus u Joseph kumusembay jong David ula day ban le syadu sya Bethlehem kabalong ka syong ka jong David day hang neken bau Joseph kumukpa ulah syam sitam ban perkat kumnon le banam lek rum long kumno le bom sut nyau ya ka hok nong syong snong ka ba kam kalong kumno ania le Persya ya ka hukum ka jong Patsha te Henry ong u Joseph lada letru kumnohi kameri kalajan dap benai kajeng kitkli kajeng kia bat kajeng tenam kajabing kalalong kabajur kat notam kameri kat traimet kendai benai ban kit ye kelung hakpo kamdei ka pemulum malah nging sinrang ngim sutu bahaya kan ni dan rai pi ki kentai pi sutu tikna kamut ayu ban pun yai kunlung bat ban yat lenti kendai benai pura kameri kaladai ban ong menta satang bangan kano dan rai ngaladai ban lek syadu syabat Bethlehem kalenti kebajengai tip ngandang la ngandang poi thau na em kalalong kajing yat lenti ka ba hadu kata kajing yat lenti nadu na Nazareth syadu sya Bethlehem bat kam kut tang hang ta lok bayit kilaya kendu mau siang andala poi ha Bethlehem hadin jong kajing yat lenti ka ba jungai kaba kelain bat kaba syutam hapdeng jong kajeng tat jing luat bat kajeng bom dan borsyu kira poi do yap do im ha Bethlehem kabala penpang nut kalong ba andala poi ha Bethlehem tang kayeng rislap tang kayeng ris ngiru umyo nayak ren ya ke Jakatia ke Jakadam ke pabiang wow kajing kordit gila syam syutam ban yo yeng basa kaktian gajong belai gaya tho bahadu bakut hi kiklam yo kamra kiklam yo yeng basa syo u Joseph ulalait ban tiet jeng khang na kawai ka yeng sya kawai pat habau pet ila gajong ka lok gajong ula isen ai palat ula lait ban kerpat naga wei ga yeng sya ga wei pat ula ngu ula dem hakmat gitrayeng ula kerpat isen ai lem se yangi imeri ilok jonga imla syu ban peteng ya kajeng lek kajong kajeng yat lenti kajong ula penitu ila de bangadeu Joseph na Nazareth hendra jubab na gitrayeng kalong wat nambun ktien syu nyimdan jaka syu
Nyim don ying basasyu bat nyim la ban yarap ya me. Kaddu uway utray ying basa ulaong Joseph lada kalong ya me kilait hang tay hasem kimrat ngala ban sya ya me hang tay haga jing ngau kut lat ka jing ngau bompoi syu shanoru Joseph ula duka sisa tehen ray rengkat bat isembok jing kemen kendet nang ong syu kumnuru kaddu ong kameri Joseph ngam ngau long syu yang ini let bet hang te yasem kimrat la long kat balong la ja kat baja ngahun ngasuk wat hang taru yang in let kameri ka saya ki kentien jong ka jing sok bat ka jing hun ya Joseph ngam lai wat hapdeng jong ka jing jenjar kapen pau ya ki umat jing kemen haka doknut ka balal wat ka basau sangsot syuk kalong ba andala dai ka porban ka kajing sisa kalong balahap ban ka lakum baka kun blang kun masih born like a barn animal in a dirty place kajaka bombit bombiang bomkot bongkia kabasma bat kabajaklia bat kanelok baiyet kabangila batong the irony of Christmas Hagapur Christmas, given puk pen ping, ki decorations ki prepare, uding Christmas, ki klor bataba, ki skum ulang yap. Balaringat ya sor silong kat no tam gajing pen puk pen ping. Henry alada ngilatip sisa, kumno balaka yautrai. Baladangi keli ya gajing keli. Kadai ke jengkeli ke baga Bible ba it ke jongi kalong silent kaklam jubab ya kata ke jengkeli ba kata ke jengkeli ke bangi keli kalong ladangi keli hato donong pen kakunem hagapor ba kayo Jisu ka Bible ba it jongi kalong silent kaklam ong ba donong pen kakun yang ngabat iparat twins jonga ngadayu kun senrop lakha yang halau meli hospital ki don ki kamera ki jang ki jing pensat ki nong penka ki babiang ki doktor ki nas ya phi ya ki weipat la ban kha hayeng henry don ki nong penka kun ki babiang la ban kha ya phi ha PHC CHC civil hospital private hospitals nem dei shu wat tanga shlong nenong po ru henry syadu syagwati syadali bat syabelor henry ka bapli ka Mary bat u Joseph utrai jongi u Jesus Christ born like a barn animal in an unsanitary condition. Ka Mary hakataka por baka kayo Jisu ngambak labanang bakalatip syai baka don haka jingma ngan kaya ni kun tenrai tip ngan im dengan yap dayang ta baka sutu ya kajeng mut ba sisa jong kajeng im bat kajeng yap bakum ka kami kaladan haulan jong kajeng em bar kajeng yap baka jeng yap kalong hi tang siksai nak kajeng em sisen ong hanga hi simet ngangek baka Mary kaladai ban ong haduk kat nemo yang bangan longga kami jong ukun jong ublay ya pertai haduk kat nemo ngahap ban mat si senang u Joseph uladai ban ong
Haduk kat nemo yang ni. Haduk kat nemo ya ka yeng ka sem ka jonga. Bangin long ka yeng bau kun ublay unwan siya ka ka pertai. Haduk kat nemo ngihap baniyat lang ba. Balay haduk kat ne. Bangin mat ya kini ki jeng Kam kut tang hang talok ba yet. Ondala dep ban ka. Ban syong slem ha Bethlehem long. Ka Bible kaya tu ba wan bek tong u Herod. Hagat tagamit. U Joseph ula Herstead shalayeng. Ula dwaijur haublay ba un poino kloy-kloy. Ngaladay ban poino syayeng ban penem ya laga jong kayeng. Ban pelaj yau kun jonga naga jeng yap. Naga jeng her serngiu. Tip syu ya ka mau tip syu ya ka ding. Tip tangkum no ban poino syayeng. Ban marsen poi hayeng ulet kersiu. Mary ki kloy ki jot. Ki sipai kilawan ban ktang yang i. Ngasyap tiang ba iet. Yo ngin nam yo isu ya ka step ka babut. Ngin nam yo isu ya ka sngi ka basyay. Bat ubnay ubangan na ka jeng ka jongi. Ngasyap tiang. Yo bangin jakno nasla jong ka ka pertai. Lek kloy Mary. Ngim don por sibun. Dan por ban lum ban lang ya kitiar kitar. Dan por ban ya kublay bat ki parlok. Siem ya kelong Jisu kedok ya u. Yanok kloy ngin ya pet. Hasiteng jong kamit. Kila day ban jantikut men siem. Hapdeng jong kajeng tiang bar kajeng semit. Ki poi syadu Egypt. Ban kelalong ki poi wir bat ki poi hap. Kumbak kato kat nepor. Mdai syuk tang hari Judea. Mdai syuk tang Galilea. Mdai syuk tang hari Israel. Henry syadu Egypt. They headed south towards Egypt. To become migrant and refugee. Ong mataya saglanang kabaar kat kot kabakat saw. Te haba ulayeng ulay simno yaw ta ukelong bat ya ka kemi jong u menmit bat ulalek no sya Egypt katalog bayet kadai kajing yat lenti ka jong utray jong pi bat jonga bat anda bau Jisu ulas dang hek sang san ulah kena kumbangi lai keren menetiak. Ulah daiban terut ya ka mau ya geding. Kumukun jong kan nong rep. Bat ukun jong misteri. Ulah daiban ya kun bat ka dok ka kerdu. Bat ban trai sitam ban yo ya ka bam. Ban nom slam lengkot. Andara sedang pat ka ministry ke jong u. Ulah ya kendu ya ke jeng bagi jeng syak kena. Ki Parisi bat ki Sadisi ki keno yu upen long lok ya de klem perwa bat ki nongkrong bat ki bapop uya bam ya di lang bat ki bom kuit udon lang bat ki matla ki bat ko ki yap siliang ki pang nyang toli ki ba anna urong ni jaga pertai jong ki batngit bat ki bala ken isak met daka imlang ka salang. Kila kena ru ya unong pen kenyan. Ulah pen kenyan. Hagaba ulah pen kia akas ni sabatan. Bat ulah syak ya kisenran ki jong u bakin ya ket sok keu akas ni sabatan. Kila kena ru bau kam ya de bori kun jong blay. But way une balak ban map ya kapop jong Gibril. Haga himarom pat de kenong rum. Lane wat hagita ki balakot ki Herodians. Kajing kena kalong baula bandai revolutionist. Unang yale Persia. Pet ulas sedang menlum menlang ye pat ba. Bat un sawan ra ye kajing penki Persia ye himarom.
pek ki breu ka sedang berkhot di usim bat kan sawan ka jing lek persya ya ka himarum haki khon jong ka ripat the sons of the soil ki samla ikri da ka burom ki kato kat ne ki samra ijripat ki khot di unong diri haka to kesni haka jaka banya lam yang ni ban lek ban gerau no ya ka kutsen syar jong ka himarum urak dau lakam urak dau syabuk ulek ban kerwet gi breu la jong apa temple ki samlai dri ki ong ya u ing kong shilang mat namar kimla ban sotu bha haka ta kapor ya ka mission ka basisha ka jong trai jisu lok baye jonga haki sngi ki ba jankut jong ka jengai lenti ka jong ban kedau ya ka jing jeliu ka jong ka hoj ulaya kendu jeng bat ki breu ki banabar tenre kamkut tang hang ta kaba kam jeliu bat kam shon ka long ba ulaya kendu ya ka umsau kaba mi na po ladau nong syun wan nabar ka kamsuk dan rela lagi breu ki bana po hi ki syat kela mano balak ban yeng mano balak ban syan lakut sendan hi haba ong da kumaipat ladau breu bana yeng neu parlok uba eje udong bat utenra kajing mong bat kajing mensau kam dei ka bamelum mala kabatar galong bau trai jisu ula sya'len hau nongbut lajong ubah kemat uparlok ubah senda ubala depan ong lada barok kin tut name ngate nganom tut lanu lanoru kaba jengan syuk kalong bau la syatok bat syadi hau waipat ubala penkanti bantip ya gayap ka im jong ka ministry financially bat une ulat dong sendan nadien ya bat jisu kumu breu lok ba ye haba ubadon hapo haba uparlok ubaya im ubaya yat lang ubaya bam ya di lang ulen bat udong nadien usngau tu ya ka jing jeliu bat ya ka jing ksam jong ka jing mong ban ya tu ya ka jing leng ka jing pisa bat ka jing ngau bu kha haka wei na ki janmit hak per get semeni kala donte kapor kabaula ya mujau umat umi kasep umi kasar uduka kamensiam bat ulajan kertat ulajan pelaj haka to komiet pawang kaneka kurite kalak tang palat yang ngam skeu la syu tepa bandi ya ka lada don lad ai baganeka kuri kan laj no nanga hendai om ya ka mon jong enle ya ka man ke jong me enle utrai ondau lakiu halor jong kading pna hadin baladep syaklen hadin bala syak sempat syak pensitom hadin bala ba ya kading pna syadu lum kalberi hadin bagi syak jong pan senyat kila dong ya ka klik ka jong hadin bagi sum ka dong ya ka krung ka jong habaka snam kala te haka jing kor dit sat menta usngeu ba ulai syaino sendon hau pau ba benang badu ong ka kane yang uyam na lor jong ka ding pna ula perta eli eli lama sabak tani pangasyitom ngajenjar kadai ka syitom kapor ka bangadon kam ya pi tenrei pila ino bat pila pai lendet nanga ngalale ya ka mon ka jong pipa
Ban mentang ngajenjar ngakordit ngalasyak keren ben ngalasyak sitom ngalasyak sempat ngalapong ya ka panset sya gila dong ya ka kerong jonga ngalasyak bentiu bat barok gila ino yang bat menta mapiru mopa pila ino yang uyam Henry watlak kata wadadu kata ulasya kabat yang palat yau try jong yau Jesus Christ kalang badu bakudhi kijing bat kijing sitam kem shem lala ban penyaklat yau nalau jong ukpa lada day manga lada day mapi tip kumno Henry try kat du hi usuk kenjai gok pa hakikti ki jong me nga IT no ialah kemensiam utah udai utrai jongi uji sukres lok payet kakubor kalang kajeng tip ha kajong kenrat ya kajeng em kajongi utip ha ya kan ka jeng em jongi namar ulat depan pong ya ki juti ki jongi ulama dia usya jong ka jeng em ulai kendu ya ki deng penkiang bat ulat dep bandi ya ki ki baktang jong ka jeng em kalenti ya jong u kalong kalenti hapdeng jong ki jeng bat ki jeng ya le para lok baye jonga utrai jisu utip ya pikir long yeng long sam gibaya kendu ya kajing artatien kajing syong kenrong bat kasyayong pila ban keli kumno utip kaju bab kalong utip tip balai habala kayo hanta utip ya kajeng kendet jong ka meri kajeng kaan jong ka haladia marway utip lut ya kabari kepada napo jong ka utip ya kajeng leng apisa kajeng kuslai jong ka utip ya ka syayong badigi umat ki jong ka ngatip mai ya kijung kita pilih ya kendu men ba pipun yang ngatip ya kijung syak tarai sniu bar kijung syak keren ben kita pilih syak ngatip ya kijung harta tien jong ayam langka salang bar ngatip mai bakal donru kapor bawat iparu ila harta tien ya pi ngatip mai ba pilih jandap nai bat pikit yang hakak po banyat ya galenti ke basitam nadu na snang jongi na Nazaret syadu syab Bethlehem ban ngatip mai bandang ila poi hab Bethlehem tang kayeng rislap tang kayeng ru sngiru ngiklam yo ngatip mai bapila poi aga kim kat dead end ban ya chakamat rum long shu ban ran shadien rum long shu shakadiang rum long shu shakaman ru long shu pen ban mai nga iet palat ya pi dang la ban ai men siem ya ipa ban ong bangam lelei ya Joseph nga hun bat nga sok laga day nga ban tia hang tei hasem kimrat ru ngam lelei ban ngatip mai bapi kaya nga hasam kimrat ngatip mai bapila don haulan jong kajeng embat kajeng yap men bapi kaya nga ngadat ha mai hakato kamiet bapi kaya nga ngim don ki jan kinap ki bapiang parlok ba iet utrai jisu utip kamut ayu badam jan don nap balada kerennya ka jing sisya nadu na Bethlehem syadu syakal berihi utip kamut ayu banom don jan don nap
ha Bethlehem kumu kunlung bedok bat hadu ha Kalbari kai ke bawla don kalong tang ka jan ke balengkot bat dia kata ke jan ke balengkot ru ki breu ke ya kalai ya ka ha ka jing shisha lengku ji don ai ru em ka bawla ban ong bagade ka jan ka jonga lok ba ye utip kamut ayu ban nom don yeng don sem ban bu ila ka kli kemersiang gidan kitliu pergi sembenang ki jakari tengan henry kunu beri don jaka ban bu ila ka kli kumu beri bomla ban yo ia ka yeng ka sem bat mdon tangga weiru ka yeng ka baula banong bagane gede ka yeng ka jonga mdon tangga weiru uyat nawai shawai bat hadu bakut umla ban yo ia ka yeng watang ban pendap ia ka jing kawai ka bakat du ka jung lem da dei ba isen ai ki parlok da ka jing isen ai jong ki nong wei ong Lukas hagla nong ka ba ar pu ar utip kamut ayu lok ba iet ban iem hang ne pertai haka pla ka ba thli don pisa watang sinayaru habau yat keleng-keleng kabau im kalalong tang dan kajing isen ai jong ki wei ong Lukas kalong ba pragat khot ka bankong hadu ka balai baru tip kamut ayu bania kun bar ka kpo ka batangan ukun jong kan nong rette baru misteri utip ya kajing tangan utip ya kajing seliang utip ya kajing hersen ngeu kajing seer kajing teng ba kajing kiyo utip ya kajing yong jong kamit bar kajing ma jong kalenti ban ngatip mai ngatip pa baka to kamit kabang ya Petri na Bethlehem ngim don mensim syu utip ya kajing syirkai jong kalenti bat hadu halor jong kading penahi utip lok bayet kamut ayu ban syaklen hau lok la jong utip kamut ayu ban syadung nadin hau nong syat kela utip kamut ayu ban mong ban duka ka doknut ban utip kamut ayu ban ketang ka mensiam utip kamut ayu ban syak eno ban syak kentat hakapor ka bau don kame Eli Eli lama sabaktani ban penkut ia kan ka kubur kan ka step ngakwa ban kedau tang arteli ki ai lengkot wei lok bayet jonga hakan ka step kajing tip tikna kajong utrai jisu yaki umat ki belarengat ki badan hapo jongpi ngem hakan ki sengi kiba ki ai badan habar jongi kila tak sikat dai angi yangi bat kat no tam ki ai bangi mat hapo kila tak sisa yangi katma ka bajur hakini ki sengi gade katma ka bana syapo ho ni don ya katma ka basyabar ka bala isyir kai ba hakini ki sengi hasnong atau haga imlang ka saklang ki kot kubur ki social media ki penpar yang kriat yang ni kajing bom singan kajing syak tombor ki kam sniu kam runar bat kajing em ka bom saliasu yano ru drugs bat ki jing di bapen buat te henry lok ba ien ka kubur ka bau belai ulabu haka donut ka jonga kalong baga bakrau agini kisngi kadai ka jing yale ka badan syapo bat kadai kane ka bakam jiliu ka bakam kia bat ka bakam syirkai ngiakon bat ka jing artatin ngiakon bat ka jing wat banya ki jengkeli bat ki jubab ki basyuher no hakal ngiakon bat ka jing kenja ka jing temang bat ka jing long marwai
ngadon bat sibun ki brio te henre ngalong marway ngadon bat imei ngadon bat ipa i henmen i parla ngadon bat uparlok ngadon bat usamla ngadon bat ulok dan re ngalong marway bat kajing syem hakine ka juk kalong baka jinglong marway kadai kajing pang kabala jur'e nyakun bat kajing benyau kajing snowsi bat kajing tang ho ki breute ki yo i ka khmat ka bapu samki jongi dan reki kemtep ya ki umat ki jongi ki breu ke yo i tang ya kajing job ke jongi dan reki yo i ya kajing shitam bat ki sok kliang ki jongi bat ki breu ki ba em makene kisngi kia kun bat ka menor jong ka jing babe ka bangikot ka depression ka menor jong ka jing tang bat kia kun bat ka menta jong ka jing bomsuk ka bangiong ka stress gile kumba kemen ten re kim kemen sisya kumba sok ten rem sok sisya kumbahun ten rai hun sisya bat la bandai ma piru lok ba ye pi Kronstedt namar pi kwa ban buri ya gajing sngow ka jong pi tia bun kanta namar ba pi sngow si pi sur kibek ten rai hapo pi benyau pi bam turmur kat shabalap kat shabasham namar ba pi ki pi lenga bat teng ru pi dom patar pi pitar patar namar gajing shisha kalong bat pi don kam ya gajing ye pi akon ru bat ka lawe jong gajing lenga jing pisa kabangi ong ya ka anxiety tip shano ngan poi kinekis ngi ki breu ki syam ni syam ya ki umat ki belarngat bat ki lenti ki belakut don ki bersngauru pakila poi hakat dat en kajeng kut lat jong kajeng em bat abang ong kum tang ngatarai pin ya kubur bat nga bat ada pim ngek yang ngaru pek ya ka suicide grab jong ka India hato demo baka suicide rate kala nang kiw siya bapalat kala nang yay kiw nakasngi siya kasngi hakane ka rin dia kabaiet ka jongi lok bayet jonga ka jengkali ka bangila dayban kli hok kalong hangnong ila bakla hato kalong bagi kimeki kpa kim lakshu lane kim nang ban sinsyari le jong kikun hato kadai namar baka shnong kalafil hato kadai namar baka imlang gasalang kala yapop gibreu kim lakshu watang ban ring lane pensyar mensim hato kadai ka educational failure baka mental pressure kala jur palat ne hato kadai ka church failure bangi kum ka balang ru nyemla ban address ya kajung kabagi kun jong ka balang kia kendo nyemla ban sop ban spany ya kajung mong kabagi mensim ki bakordor ki syam kajing ya kun kabadon hapo hakini kesngi i kumba kalalong salansar lut ru ya barok pila bandai wei pila ban long ka dan rei kalak tak shisha ya pila bandai ka samla ka batwit ban ruai pidon ka sur pidon ka sap pidon ka jengai dan rei ka jengya le ru ka jur palat api pila bandai ka sim hi jong ki nong ruai dan reka dok nut jong pi kalong bat piong lada mdon kano kabangala duk no haka jing im ka jonga
te balai ken bagi umat ki jongakin syutuin habang atia menmin pila bandai unong syat unong yala kai sports unong penreki bebidor dan mereka donut jong pi kadap dak serwet rupa jong ki umat ki bala telur pila bandai ustad ba ne umen rius pa dan mereka jeng bomhun kaset patok ya pi pila bandai uriu laj luit dan mereka sok kerdot jong ka jeng em kita ya pi pila bandai katiu kulap katiu bunrong kabapu itenat dan mereka syak jong ka jeng emru gitar palat ya pi pila bandai kasim jong ka jeng babril tehen rei kos im ka jeng babril pikut tang hak jeng taba bat karong jong kisla syalandat jong ka jeng im ka bapahu piburi ya ka jeng dok ka basisha syalandat jong ka jeng pernai piburi ya ka jeng sneu jong ki nyamra kat notam lok ba iya jonga katma ka bajur hakini kisngi kade katma ka bakenja mensiam bad hanga shimet ngania thu ya pi ba uneu postor masyering ngapediang bagini kisngi ki bangiem kilade kisngi ki bakaddo bad habong sngi ki bakaddo kadan bun teligi jingmut bad kawai ni ki jingmut ki jongka kamut kajeng yale ka bakaddo bat kabakut kajing yale kalau sedang naduk pereden ong ke Bible bat menta kalau janpoi syabakut badai hang ne bau boman ulah pendon kam lut yiki bor bakenja mensim jong ke jingdom namar utip syai bau don satang kendiat kapor kalau janpoi kapor kabakut kabau belai unong yau boman kapor ka jongme kalakut bat nganam syak syu ya me dalilai haga wai pat kalyang namar kata kade gajing kremen kade gajing kemen ya pi bat yang baka jeng ya le kala jankut sni kaddu kamut ka jeng ya le ki jeng ya le kila jankut bam slam shu bau blay un punyok no jiunom ya ki ba onnam dan jeng ya le shu unyat no ya ki jeng jau umat batang ka jeng suk ka jong uhi ka ban sensyar lok baye jong utrai utip ya ki jeng ya le ki jong pi bar kalak ta shibun sikat day eu menbawan long beri hasla jong kan ka pertai ka baar ka balengkot ka ban poi syaka jing pengkot ka bangan kedau kan ka por ka long ka jing tip tikna utrai jisu ya ki jing pang ki bangi ya kendo ngem magani ki sngi jong ki jing pang jing sitam bar kine ki jing pang ki belak tak lut ya barok pila bandai boyong pila bandai boli pila bandai belengkot pila bandai bojrong pila bandai boraiko pila bandai bosngai pila bandai bobiej pila bandai bostat pila bandai bodok pila bandai boriuspa dan rengi mat lut ya barok badabangi perkat ikani peleng ki don shibun ki bau belai upen ya rengkat hang ne pertai belai upen ya rengkat ya kasnam how ki lej ot ya kasnam ga jong pareng bat unegro lada kam dei keju how ki lej ot ya kasnam ga jong kasi bat udah kadak buram hatu kam dei ka rongsau lada pites kan dei be positif BO kumta terter Belayu penyerangkat ya kan negak kepok kepada hapok jongi
Pilak bandai bosngat, pilak bandai beraiko. Dan reman kasau dan kesan kanta pilatan. Daka buburom. Ublay upen yarangkat hadu kapan kana. Pilak bandai uberuspa, pilak bandai uberduk. Bat pilak bandai ka Miss World. Ne kan nongkrong hasurak. Kasma kumju. Kamsma ka kamsma sen ngamut banong kasma lada day jong ka Miss World lada jong ka nongkrong ru. Blay penyerangkat haga jeng yap average tangan riuput. Ublay upenya rengkat haduk ka akhir ka sengi mendan bahe mendan bahany mendan berit. Ublay upenya rengkat log baik hagi jeng pang jeng sitam. Hang ne apertai nia kun bat ka jeng pang jeng sitam. Nia kun bat ka jeng pang jeng sitam agi yang kesem ke jongi. Ngaya kun hayeng jonga bat pia kun hayeng jong pi. Ban gaskosen ai palat ban yatu ikane ban ong bat ban sakiru bagi don sisya hang ne hapertai ki baya kun bat ka jing pang jing sitom hapdeng ka jing dok jing kerdu kendoi jakpo kim don ai bat ki kabagian la ban yakun bat ka jing pang jing sitom tenre ki le day kila day banyak kun hadu bomla kertatsu 4 slam ngatip bat ngayok bandrung hakawai ke yang kadok nut balung jong akapat bat ki umat ki kersoi ngam skau lak mut dursu kumno ka jeng im ka telun hadu bangadai ban ong belai ka kane ukpa upang yap siliang kakemi kapang kanser bat kakun kayo ia kajing pang dap syadam ngaladai ban ong balai haduk katne kim don ai kine kayeng kasem kababiang kim don ki jan kinap ki babiang kim don Kisu bantang ban bat minta baro siyeng kaya sitam blay kay kane henry kamkut tang hangta parlok kajeng yakun bagajeng pangjing sitam teng ka kamjurpat hakibat dap kibabiang hapdeng kayok kakot tenrei ki jenjar kumju don kiba perkat ba kiba dap kiba biang tekim lelai damla hasilong let Guwahati let syadu belor syadu bilat bat syadu Amerika tenrei ka jing sisya kalong sengap ikan ika statement kebangangan ai ki umat ki kambun bat ki kamjur haka jing jong kiba dap kiba biang paralok ba iye jonga tang kibamat ika jing sitom kiskong tu kamut ayu ban pang dap syadam ban felu kitni ban trot ukrong snap ban tang dik dak dawai ban pang yap siliang bat ban pang kanser ban ngakwa ruban ong ya kan ka way kan ka step bakata kalong ngadon kajing skau lembar kajing sosun ya pi barok kiba don ni kajing pang jing sitam na sosun ru ya pi kiba ya rap ban pek ban sumar ya kiba yeng ke jong pi lagi don hayeng lane hospital badu blay unger ko ya pi kinong ya rap kiba pek bat kiba sumar lada pila sumar ya imei jong pi ublay un kerku ya pi lada pila sumar ya ipa jong pi ublay un kerku ya pi lada pila sumar ya ikon jong pi haka jing pang jing sitam berka jing jenjar ublay un kerku ya pi bat un ay ya pi ya gabor
Pila day ban du tia du dem dagi benai bat kisnam. Pila day ban tia tang arbat lai kenta. Bat PM day tang da ka jing IA ka jong blai. U blai un kerku ya pi. Pim don nay ai. Pi don tang ka jing IA ka jong blai. Kat du ngakwa ban ong tangkat ni haga jing day bagi jing pang jing shitam wei ka day kane wat ya gilat jing rap jing sumar baro let syakit doktor le ya tes di ya kidawai tang ban ken mau ban le ya gi baro haga lenti ka jong ulai bat lada pila bakla hangta pet yo bapila shim ya ki lenti ki ba bomman u pendan kam hakini ki sngi ki ba khatdo kabar kalong duai ya ka jeng penkia ka jong ublai namar hangi ki bangat kampat kot bat ki dawai ki desien kampat kot bat ki doktor ki nurse ki hospital bat ki ai baro ki ba don hangne hapertai namar lada barok kilakut ngidang don ya kabor ka jong blai badang don kabor kabasyap palat jong ki ai barok bar ngaku abanong wat nong penret ya blai wat penlengkot ya ka kti ka jong blai bat wat nyau beng ya kabor bat ka benta ka jong blai ngat ya ka jeng penkia jong blai ngane tu hok ye pi banganget ya ka jing penkhia ka jong blai bada ka jing yat lenti ka jong ngalayo i bad ngalasa ki dari jong ki khamat ya ki kamba ki jong blai ngalayo i bau pang yap siliang uyai bau kena ubla du jengkerman uyok pat ya kabor lai ke bangadon banong lok ba ia kalang ap ya kapor ka jong blai lada ka dei kapor ka jong ublai un penkoi ka jing bakla ka dei ka jing bomla bat kalong ka jing bom nang ka jongi ban ap ya kapor ka jong blai tereng aku banong ya pi kan ka wai lok ba ia jonga lada ka dei kapor bat kamon ka jong ublai balai pimkoi Pin koj hakapor kabaduai i pastor nonglet. Pin koj hakapor kabaduai une masyring. Pin koj hakapor kabaduai Reverend B.L. Lengdo. Habaduai teman basan dan wat habaduai i happy barit. Pin koj balai pin koj. Lada kadai kapor ka jong blai. Barangalayo iya ki kamba ki jong blai lada kadai kapor ka jong haka jing duai ka barit ka jong uba pang yap siliang uyang pat weu kena babanga bari pastor ke esrong hang ilaj banduai lamut banra no ai usya belor Henry Omdon kamsyu banra sya belor namar bau blai ula ayau ya gabor bad ula penkia baunla banem ban betang ya kajengem kajong hang ne hapertai pin koj lok bayit lada gadai kapor kajong blai dan rai hakajuk kapor kabangidon kam ban kan mau kalong bau try udon la kajong kajeng yat lenti bat kapor jong kajing penkia kaddo kabasau yai ne badu blai hagi jing pang jing syutam namar kom ki bangai nyen em bat nyen khmi lenti dai tang ki kamba ki jong blai kan reng nyen emru haga jing yai ne bat ka jing yai sha namar ka syong hakamon ka jong blai ban penkia ne ban nom penkia ka syong haga jing temu ka jong blai ban penkoj ne ban nom penkoj namar kila bandon na pedeng jongi ki bau blai un penkia haba ka partai kam la syu u blai un penkia
tenre kin donro kiba ublay un nam penkia namar balay ba unbu yaki kum kisaki kiba shisha ki jongu namar ublay ukam don kam ya kajing yaine bat kajing yaisha hagini kisngi kiba khatdo namar uladep ong dak basai tang bo yaine hadu kebakut unyo lajem badlo deban ong kedar ya kebalang tolong pa ka yaine hadu kajing yap barnganai hapai ka pansniat jong kajing yem badai hangne bau po luang bagi ai barok ki bangamat haka pertai usya hakado kajing sitam bar kajing jenjar kin long ayu habaya nujor bat ki ai ki ba ap shalendet jongi nong rai siam sim ula bu lupa ya ki kentien ki ba try jisu un ong namar kata pi bla syong bat nga hasitom syong bat nga haki jengpang pila long kilok bayaine hajing beng ka pertilang wan menta di snobha hajing ipa tau belai un kerku ya kan ka kubor syuaban penuai ya kan ka jingeseng ngan peli menta ya kan ka lat banyo banduai kerpang na ka bentai jongpi bat bapin ya syam bat ublai udon hangne lok bai jonga bat uwan banyak kendu ya pi uap ya pi bat ka syong satang hapi pi kloi ne em ban wan hajan jong utip ya pi bat uyo i ya pi kumba pilong ngakerpat hakane kapor kito ki bat ki syatri ki jong pi tu sobha ban kliap no ki tangken diat por ini yo ya kapor bat ublai tongin dam milai jong ki kli jong ni haka jing duai ke bajar-jar bangin yo ya kapor banye syam bat ublai bat ngin ngap lok ba ye ya ka sur ka jong ublai haki por ki beladap kalak ban long ba pilas ngap ya ke sur ki jong ka pertai te balai pim ngap ya ka sur ka jong ublai kane gade ka jingye sengelap ka jingye seng ka kerpang berkadai ka kerpang na ka bentai jong pi bat ublai sim kiano ila ka jong ka jong pi namar ga ai ka kong san tamang ne pertai kade ka jing em ka jong pi ka tang ma pi hi yala de pitip kamba tongin damil ka jong ki kli ai lat yu men sim jong ublai bat duai jar-jar haka jaka ke pipi don halka jong ka dok nut bat kemensiam lok ba ye jonga ublai uwan ya lenti na ka jing em ka jong pi haka ne ka step badu up ya pi lada don na pedang jong pi ki boong try ngawan syame haka ne ka step metip ya ka yeng ka sem ka jonga metip ya ka jing em ka jonga metip ya ka jing elek ka don hapo metip bangaya kun bar ka jing artatien ngaya kun bar ka jing kali ngaya kun bar ka jing kenja ngaya kun bar ka jing temang ngaya kun bar ka jing long marwai ngaya kun bar ka jing sosi bar ngaya kun bar ka jing tang try metip ya ki umat ki belar ngatno na ka jing em ka jonga hoi ki briute ki yo i ka khmat bapu samr ki jonga tenre kim tip ya ki umat ki jonga ki yo i ka jing job jonga tenre kim yo i ka jing yakun ka jing shitom ka jonga ngayakun bat ka menor jong ka jing babe trang ngayakun bat ka menta jo ka jing bomsuk bat ngadon ru ya ka jing leng a ya ka lawai ngas ngau kumba ki lenti ki kot kisok kerdot jong kajing em kita berkisyak kitar try mayoi ya kajing shisha jong kajing dok jong kajing em jonga bat ngawan syame ladapi ong try ngawan syame akan ke step singau bahaban ra ela kajong kiti kajong pi ka cika apa pipidon sumbara ublai uyoi pingalayoi ngalai penhapno ngalai nang tei nang nena pedang ngalai na kanika side rup nahap no ublayon kerku yapi ublayon kerku yapi
Ublaywan ban thau thamai lok ba ye namaru angatep bangayo ya pi kumba pilong ngan kelipat ya pi ngan penyeng pat manga ngatep ya jeng bomla jong pi ba pimla sisa ngawan ban ai bor ngawan ban ya rap ya pi kagane ka step pi kloy ne em ban ong try ngawan syametra ya rap ya nga try shim ya nga penim ya nga try isnay ya nga bersyabangan ong ikan gawai lok ba it dak bor jong kaktian ka jong blay bamdan jeng kiba yeng kiba try umla ban weng mdan jeng kiba krau kiba try umla ban lau bat mdan ngosi bat kuslai kiba try umla ban penwai badakan step blay kwa aru ya pi ban shim ya kasin jam ka batmai kalaban de kasin jam ka pimpat ju shim menoro ka batmai dan rekan-rekan kasin jam ka shisha kasin jam ka koridor ban ngaingu yo blay ngaya thu ya pi bahaka jeng em ka jonga bangaingu palat yo blay bangalala ban chiem ya kasin jam haka jeng em ka jonga ublay ula thau thamai ka jeng em ka jonga ublay ula kta yang ublay ula pendiem yang ban ngam le ran nga don hang nong ru ngam le ran lok bayet ngaya thu ya pi ya ka jeng shisha bangadei ujong ublay ngam dei jono ru ngadei ujong ublay namaru jisu ula penkeladur ya ka jeng em ka jong ban nga iet palat yo lok bayet la da pi ong try ngawan syame ngadei ujong me lada don ki bompat ra le jong ki kti ki jong pi ra hakan ka por lok ba ye wan chow jisu ngalayo i penhap ngalayo i kita syadien ru penhap no ngalayo i kita nadien ngalai si kadang ngalai si jan kini kisainar penhap no ublay un kerku ya pi kadu hakan ka jing seng hakan ka step lok ba ye jonga pila banong ru ya kan ka wei bakata ka long pastor penduai na kebenta jonga ngalaya le ngalaya kun bar ngadonnya ka thma ka bakenja mensiam ka bajur pastor pila banong baka jenget jonga kadang jendong palat jenglong kristan jonga kadang syong kenrong kadang sting palat bar pila banong pastor ngapang ngasitom penduai lem bangan lak ban kun ba kene jing pang ji sistem rengkat bau blai bat bangan lak ban yang scam ha ka jenget wada pedeng jong ke jing tan juk khat du ngapli ka negalan lada dang don syu hakan ke step wan bani kendu bani syam bat ublay ra kan ke por ke bakat du ya ka kti ublay ngalayu i parlok ngalai i syati syadien ngalai i penhap no ngalai i syadien du ru ngalayu i penhap no ngalai yo i ba ngalayu i kong ngalayu i thei penhap no ublay un kerku ya pin mar ublay udon hang ne ka jing seng lap kre ka jing seng pakrpang tong ini duai Blay melapu ia ka kubor ke jong me melakren ia ka sur ke jong me barki kun ke jong me kilas ngap blay ho ki babun ki por kilas ngap ika sur jong ka persai henry hakan ika step kilas ngap ika sur ke jong me bat kila jupap namar kitep ia ka jong ya kun ke jong ya le bat ki yo i bade tang mame ko kanra ubandan hasenda jongki bat uban long kabori ki ngaduai na ka benta jongki yeng kasem don ki bara ki ti namar jongki yeng kasem don ki bara jong ka ti ko kanra namar baka dok not kapang de ki jingi kendu jing syam don ki bara ki jong ka ti namar ki kwa ban syim ka senjam ka batmai ka jing im ka jongki bat ban scam yela de hame ban penkeladur bat ban long ujong me don gibla ra jong kitin mar kisung thu bakila persang daga bor brio den rekem la kiwan syame hakan step ablay ko mela kren haka do nut jonga bat kum syakri ubarit jong me ngaduai naka pentai jongki baga jengkerku kabor bat ki kampa ki jong me ko kanrat kin ja hakan ke step bat hakan ke chingi sengelap metip kampa ki
ngam dan kamban ong shibon namar baki ki baro ki lak tak kat no ya me bamdon manor batip kham bahai ngi blai dei tang me bamdon batip kham hai ki dei tang me kin sa yo kalat ko kun rat ki yo kan kalat ban syam bat me bat kin yo ru kalat ban ya duai bat ki syakri ki chong me shim me kan ko por shim me ka burom pshate trai jing jisu ngi pan bat ngi duai amen. Nyanya penwai no ia kan ka jing seng ban penwai kan ka jing seng nyanya ruai da ka to ka jing ruai kumbang along atrai babha bamelakot ngau bhayanga kasnam jong me long hok yanga atrai babha ngawan ka jing ruai ka nombar ka jongka ka nombar ka ba arspa nyau pun riu ka nombar ka ba arspa nyau pun riu kumbang along jing i jong me kala pendu ya ki jing ban long u jong me ngakwa atrai babha ngawan nginyarwai kan ke jing ruai bar hakapur ban sepenkut no ya kan ke jing seng ngan kerpat ya Reverend Habanda Job Moksha inbu e ke jing ruai ke belengkot saji sian pat na ke bantai jungi baro kine baro ki bala IT ban pelaj ru ke jing kerku penwai nginya yang lang ban ong kumbang along atrai babha bambela khot seu bhai yang atongin yang ban yarwai kumbang along atrai babha paralok pa iya jongan gitu kiblara ilagi jong kikti jong pi ngalai udon kampan yang yesem banyak kendo ya pi kiblara ilagi jong kikti ki jong pi kendo supaban mi no nakajaka ke pipi don bat panduan shene syakmat mi no lok ba iye nakajaka ke pipi don wan hang ne hakmat bar ngakerpat iki counselor ki jongi ke bakin nyerap iki ki parlok ki jongi ki badang don kamsyu ia ke jingruai biara elang jong kati wan hakmat lok ba iye ndai ba piwan hakmat jong piwan hak jat jong katiang pena ka jong utrai jisu mi nakajaka ke pipi don don mano bayoi ndai ulai ya ki umat ki jompi ulai ya ki jale ki jompi wan lok baye utrai jisu udan hangne ngagerpat ki counselor penyerap ya ki parlok ki jongi barin yo ya ki kajaka ke bahakmat kumbang along tung shitom kaspa kamen sem ngayai be ngatip ngan shem gerhai hame atrai babhai ngawan tongin yang ini sangat kendiat ini sengek kena lok bayi jonga ketika jeng jubab ke jong pi ya ke sur ke jong belai ublai utip babaro shikata bila jubab ya ke sur ke jong ke pertai balai pim jubab ya ke sur ke jong belai ke jong yem ke jong pi ke bakam koridor kadai batno atau kam dai badu belai gai ke koridor tam ke jong yem ke jong pi atau kam dai bat mano batip kamba ya pi mdai tang ma pi badu belai ublai wi je pi lok bayat mi nakajaka ke pipi don utrai jisu udan hangne ya sempat ya u badun ai ya pi ya ka bor ka jeng jatat badun penem ya pi lok bayat kamdai bangakot changa kamdai ka jeng ong ka jonga kadai ka jeng ong ka jeng utrai da ka bor ka jeng u bapin wan hajan jeng u tongin yap teng banyarwai
kumbangalong menpo Ulayun priang lok bayit haba piwan chu Kalak ba pilong kumno Kalak ba pinya syam kumno Hendrai ublay updiang ya pi dakadok nuot bat dakamen siam ke jong upara Wan lok bayit wan ublay uyit ya pi Wang ngalayo ya ti umat ke jong pi Ngalayo ke jong yalek ke jong pi Ngalayo ke jong yakun ke jong pi Wan lok bayit hakmat jong Jisu kumbangalong jing Un pen keladur ya pilok baye Un tahu temai Ngakeren ya kan ada kapor jong kaktian ka jauh belai Pada ka jeng mat ka jeng syam Kabula tahu temai ya ka jeng em ka jong Wan lok baye jong wan pen syam wan Kalak panlong bapidon hang do Kisong hang do pidon hang do lok baye Wan bani syam baru try jong i uji sukres kumbangalong atrai Bapa kalen tijong mengas ngau pa name panci ngasyu Wan lok baye kadai ka jurwai kad khot ka ba khat do ka ba ngir wai wan lok baye wan hakjat jong ka diang kana ka jong utrai ngir wai khat du tang kad khot ka ba san bat ka ban riu ban yo e kalan ka don ka jeng e ka ba pisung e ban wan ka ba ka bor ka jong ban ka dang ya le rai wat pen e lok baye ngap ye ka sur ka jong blai ngir wai ka jeng wai tang at khot khat du berhadin dia kena kejing ruai I pastor haban de job moksha in bu ya kejing duai lengkot ban in ai kejing kerkup penwai kat khot kebasan bat kebakin riu ban penkut no e kena kejing seng kumbangalong jing jong me kala bendu yaki jing banlong ujong dengan wan lok bayet wan lerai wan piwan hakijat jom kadiang pernah kejong rai Yesus wan banishem baru rai jom Yesus Kristus kumbangalong atrai Bapa kalen mi lok baye kena kajing ruai kan kuat no artak ni na kajaka ka pipi dan wan banya shem badu Yesus Kristus ka ei ka pipi wan galong hakijat jong ka diang pernah ka jong ka diang pernah jong ka bo ka jing pernah jong ka jing em ban ka jing I pastor haban de job in duai lengkot padina he ka jing kerku penwai Tongin duai ngini penuai kaburam bat ka jingo ngi Aisha me au blai me ulong utrai jongki mat utrai jongki men sim ki bakoror ki jongi ameles nai ka ban sha sngob hai ngi kum commission and evangelistic department jong ka riboy presbyterian synod kabala yo ban pelong ye gni ka je sengelap agri ka sngi ka kentang khot ka jong ma hagri ka madan football sning Dalam senau beliban kerku yalau jong syakri ubah melap penyeng ya kawan pertai ke kubur ke jalap ya ke kecin ke cama ablai ngi penpau ya ke jing kemen ke jing sengamu ya meh bakat kini ki mensim ki bakodor ablai kilawan ya kawan IT temai syakmat jong meh gani ke step jong gani ke sngi ngi dua ya ke jing snai ke jong meh to minis snai ablai ya kawan kerku da ke jing kerku blai ke jong meh halor ke jingem ke jongki bagin yo syam bagin yo mat ya ke jing tau temai bad ya ke jing it ke jong meh dak misne ban kerku yang ilang baru aku upai lang bala siu spa u jong meh bawan lagi dong ke tan jong ke kasi ke ba it ke jong e bagin yo mat ya ke jing tau temai ke jong meh ha ke jingem ke jong e bar ha ka bawai no jong ke jing syakri menisne ya ke ban pelat yang ilang baru lemar ke jing it ba ke ba pelat ke ba mayan ke jong meh bleu kpa ba de bom jukot
Shadow bom jukot Kajing siu spa Kajing ai Kepada biang kebeslay Kajing meu try Bonong pedem bayi Kajing eu jisu Kajing so islok Kajing pentengan Kajing pensat bor Kajing meu blay mensim bekot I begini lai Kebalong weu blay Kini syongkak Syongdap kerai Balau jong pat lang Bala siu spa ujang meh Bagi kita barok Kebe syakri Kebe memane meh Hakani keri Kebe yit Kajing i Bad hakeleng setelak Kajing ke percay Nadu mentah Shadow bom jukot Amen.